Shanghai. Kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju satnat ban pe ki video sakani channel Shanghai. Hakawai ka jia khon katkum ka jingwara ki reports. Long ba ki sipa yung ka Israel ka yo ban siat peniap ya arngot kinong Palestine ya ki tei kinong Palestine. Ki sipa yung ka Israel ki yo ban siat yap haki benta jong ka West Bank. Ya ki tei ki arngot kinong Palestine ki bala syasiat peniap ki sipai Israel. Latip kom Yusel Ali asasa live hunyo senam karta bat uwe pat kumu al Montasir Bila Manmot Abdullah ubadang hakas senam kaba arphon rau halor katay ka jingyo ban setiap jeng ki sipai Israel ya ki tei kinong Palestine bun ki bala penramnya ke jingle jeng ki sipai ka Israel henrei la ong pat baki tei kidei ki dakai jongka Palestine kat kum ka jia thu jong ki sipai ka Israel.